Ya, kedi jurwa kedi nam tajung tu dari bar sumo. Isnei ban pe iba pli. Syaber ngam syaber set syaber mensiam. Bat don lang person jog besong lang tu kali mo kat tu kan ni. Om don ba perkat jerong jingmut borok kilaya tiang. Te perkat mapi lada borok ting ajam per shishai. Teskap ni jurwa. Hawat balai mentah bangin pe yakin dia jelah. Para kasih makna gila ya le kun tham mentah. Ladap setang jingmah dik iri pi yanga. Tiap tang syubak la kamut la ab jingma ba balaikum ni kaja balaikum ni kaja ngakwa ban ong keng a balaikum si para ngim la ban im haka berthai ngin long teli lang ken boro balai ngim kwa ban long kawe bangin pet ken mentah ladap tang jing isher kai sudah babun kibriu mentah gilas dang ban ya kelakla asdang ban ya pen iman nadu karyam kabej nadu kaktin thlej habaki yakren teng teng ngilak lumar teng teng habaki kren ondala di labam le teng teng onda ki la safar ngimla bangin sutho ya ka ei ka baki kren ya ka ei ka baki mut teng teng ki shoot down na ni na tai habang apet ngakwa ban ong bangan penrem jur ya kani ka bala jamanta ubriu shimet la ni ubriu ka an kam don hok shisha ban chujrong ti ya bi ne ya nga ka don ka jing bakla bat ka don ka jing duna kumta on le ayun tho than ken ya kata habangi im haka perthengi long kum si para kumta la dang i ba sha shok kin ki para ngam salia wala nga haban poisa kali long kumta ngadon ka minsim ka jonga na du ka thong ba ka we ngan ong ngan rat ding khong ya ki briu kin ki bom long lada ki shong haken dong la ni shanong ba shilong hande ka we nga kwa ban ong sno sarong bangi mi na ni nari lom la jong ya ka we banga kwa bangan ong bangin rat ding khong ya ki briu ki bom long ho yim la bangin tep ba u de ken na nu yim la